Lucifer is a Latin name. Lucifer kyrteng Latin kabalai Soitan daga Vatican. Ka jingpatai jong ka Bible jong ka Vatican ki khot Lucifer jong ki Ksuid. Ka Bible Hebrew ka khot Soitan anger lamler jong ka jingshai bashai. Lushai ha ktin Latin kamut unong ra jingshai. Day klurmen step. Soitan uladu ia kabalai ulatrai kambet haka basilica jong upitar haka jingtep jong ka Vatican. The Vatican depicts Lucifer Ka Vatican kapan iyo Lucifer kum nongshun ulai li ubasyong kulai li. Kumbala batay haga jing pagpao kunong bandreu kat baar kumar klau percaya ukris jong ki Roman ubajob ya kapertay daka jing suklam ler. Manaka Easter upok jong ki ukhot Soitan hajrong jong ka office jong Soitan hapoka Saint Peter Basilica. Namaka nephew igi ruai ya jing ruai shu Soitan. Lucifer matutinus inveniat, ille inquam Lucifer qui nescit occasum, Christus filius tuus, qui regressus ab inferis, humano generis serenus illuxit, et tecum vivit et regnat in saecula saeculorum. Now you know the Vatican Christ. Ka Vatican Christ uday kunu Lucifer. The Vatican Trinity uday bro bneng. Their father Lucifer, the father of lies, the second person, the son of Lucifer, their false Christ, their vicar of Christ, the third person, their Holy Ghost, that is, their holy demon. When all the Roman Catholics sing Amen to Rome's Easter Assaulter, they have confirmed that they are Satan worshippers. Protestant ki ba crown ki hikai ayu shapang nongialeh percaya ukris lana pi manjur neem batki kalong kabdon kame baseng tu yak kabaki la hikai. Ki jingkito harum kim day ban penmi ya ka jing sosi yo no preo namar bakani ka long ka percaya ka jing kai jong Jesus Christ namar bakani ka jing ruai ka bakir ruai don ka Bible ne shum la hukum da Jesus Christ hendrai ngi shia tu namar ba ka Bible ko ang bangi day ban i jegi nongshun bangi day ban i jegi parabangi ko ba i jegi lade kani kam day ka jing abishni ne ka jing sarong nim ne kani ka jing shisha kani ka jing tulpa. Hendroi ban supun iya ke kabakatu kat ne ginong ilam kristani ke donbor ki belaju le im na nge chapang gareng barit te ke kita gareng barit how Daniel konong ban nyole ya tuba umi na preng kita ki spotali ki reng na spotali ki hima utau mer cloud jiban pau khatlai bat utau pro jong ka pop artist lo ni kalong ba ar chapang unong ile psya Chris te uni ude ju kene ka ju ka hima bat ha ka ju ka hima umi uni unong ile psya Chris kumbang laya tulpa bakadai ka reng ka barit handai kan man crow hadu pajba bneng ka Bible kong handai naman ka daung yu i ha ka hima kiba bun ki jingi kai kiba pla kiba dan ha ka Bible ne dai kat kum jingi kai jong Jesus Christ naman ka daung iso tu bakadai ka jingi kai jong Soitan ki mane yu Soitan shaden ndai ngim la ban yu i ki ale ngim la bas tu ladang tang ladang ilek pule ya ka jingi tulupa ya jing ya ka history kabala debja lagi jing ja kembali tulupa ting la pasau tu shai